Aga final jong ka Women Asia Cup ka Sri Lanka Persha ya ka India. Aga ngi jingile ka Sri Lanka kala job ya ka tos bat kala jit pantit nengkong. Aga palitit jong ki theyale ka jong gari Sri Lanka balalam khmat daga chamari athapatu rengkat bat ka Sanjewami kilala ban kamai tang kumbah riu peu sanron bat hap kandai weekend na ki ar peu over. Kajing bomla jong ki theyale ka Sri Lanka ban kamai ron khambut kadai lengba kajing le kai bha jong ki theyale kai kawang bol jong kari India. Target na benta ki theyale kai cricket jong kari India kalong tang kumbah riu peu riu runs na ki shispa ar peu balls. Aga palitit jong ki theyale kai cricket jong kari India balalam khmat daga Werma ban Mandana theyale kai cricket jong kari India kilala ban penkot ya karon jong ki theyale kai jong kari Sri Lanka tang hapo ka pra point lie over. Aga baka India kala la ban kamai hadu nyau peway runs bat hap ar wicket. Kamandana kala ile kai bha kala yo hadu san peway runs na ki ar pew san ball. Abakut kering jing ile theyale kai cricket jong kari India kilala ban penlim ya ka Sri Lanka da pra wicket badi ora sendon ya ka Women Asia Cup. Bat kane kadai ka sin ka bahnyau na banta ki theyale kai jong kari India ban job ya ka Women Asia Cup.